ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kadang pun skim mai lu dorok kan. Ka jingpoi jongga scheme Jal Jeevan Mission ha ka shinong nong Sinri Southwest Khasi Hills District kala long ka jinggar khu ka bakraw ye ki long yem bar kham tam ye ki kenthai ki baladab da ka jingman hadu kata kata u executive engineer jongga PHE Maukarwat division u ba ki nong pasaw u badai u member secretary district water mission ringkat barkio besar jongga ni katanan ha ka pratrek uno pra archapsan kila her jurep komsi benta ban bodien ya ka jing pentre ya ka scheme JJM hapo kani kisnong kumba kalong menta ya ka Jal Jeevan Mission kabala de pentre nadu usnam ara jarar phlai la shem bakala trekam habaro ki longyeng ki badan kumba shispan ru pratali kentubru ye ki school ki anganwadi center ka sub center but public toilet Dan nadu bangim patyo ya kane ka naka JJM scheme habangi ngi haban ki dang step berngut bernget ban ya be ban letong namar ladangim le kumta ngi haban wan kid biang haying ya ukhi ubatli te kalong ka ba bat ka ba jenjar hado kata-kata yangi kum kasnong ban yo ya ka bam umdi te banyak keren halor ka jingle khut lei long banyak keren bansum arsin lai sin sayele ngimla banle kata namar ba wat ya ka bam umdi ru kalong ka bajenjar sibun bangin yo ten rei ngidas ngokumen hado kata-kata baleng ba jong kajing one point jong kaneka JJM scheme haka bangi la yo ya kaneka kor te ka wei pa ka wei ka long ying kaneka kalawan poi haki ying kisem ki jongi te kala pensuk hadu kata yangi haka bangim don kamsu bangindang ya be ban ya khidang step prangap ban ya be ban letong namar ba ka kala suan poi hi haki ying kisem ki jongi te kat no ngida sungu ya kaneka ya ka sorkar kabala ay hangi ya kaneka scheme kabawan ra ya ka jingmentoy kaba kraw hadu kata-kata khamtam yangi kum kilong kmi kibadon ka jingkit kli ya ka ban pej ya ka bam umdi ya ka ban penkhut ya ki ying kisem ban sat ban sum ban sat bat ki we ki jingdon kam ki bangi pendon kam da ka kipan khana ru haki ying kisem ki jongi menta kilalong ki bakhut ki ying kisem ru kilalong ki bakhut bat nadong sadong menta kilalong ki bakhut ki basuba namar bangilayo ban pendon kam da kane ka ba ngilayo leng ba na kane ka JJM scheme Tengi penpau ka jing ngokumen sibun na kamta ka jing yo ya kaneka lang ba jong kaneka JJM di kaneka scheme kala ai jing mentoy sibun ba ya ki school ki jongi hangne ngidon hangne ki school bunteli di ngilayo jing mentoy sibun bahana kaneka nomor mensua habang iyo ya kaneka ya kaba ngilayo nadu mensua tang ba kampade ka JJM tengi siam jing sibun na kaliang ka school namar ba ngi haban leit tong na kineki platform te na kaliang jong ka school ka jongi ngi siam sitom sibun kumno ngin yo ban leit tong ya ka ya ka bangin pendon kam ha school kom ha ki pan khana ha ka jing set ka bangin don kam sibun ya ka tere lang ba jong kene ka JJM menta kane ka kalawan poi be ha phlau te ngi la yo ya ka ban pendon kam Tinggi sengau ban pau kajing ai kublai sibun na kamta ka sorkar
bat namta ki officer baro ya ka ba kilala ya ka ban penbiang ya kena ka lengba jong kena ka skim ka bal ai ka jing kerku ka ba kraw namta ka school ka jongi te lengba ka jing don jong kena ka ngim siam jing syu ha ka bangin pendon kam ya ki pan khana ngim siam jing syu ha ka set ka tiu lengba jong kena ka mid the meal te kala ai ka jing khut ka jing suba ya kena ka school ka jongi kum iwe na kinong tes jong kane ka JJM hapo kane ka sinong ka thaw ka jongi te ngadas ngo ka jing ai ngu ka baneng kong nga ai kublei ngu na ka banta ka sorkar kamihi ka bala penpoi ya kane ka skim ha kane ka sinong ka thaw ka jongi ha ka bangi layo sibun ki jing mentoi kumbalak dau ha khmat mene te na kaliang jonga kum iwe na ki nong tes ya ka nado bangi layo ya ka training hapo PHE hangai hapo office mau kurwat bat ngilas dang ban tes ya kani ka kabalawan poi ha kani ka sinong ka jongi bat ngilala banado bas dang hi ngila persyang ban tes na uwe benai man u benai ngisim ya kini ki sampel bangen tes bat ngilap ba kani ka sisa kalong ka babaha empat dan ka we ro ka sien ka ba ngilap ba ka seneu henry baro ki tes ka ba ngiyat na uwe benai pat u benai bat ngisim na ka we ka dong na baro ka dong jong ka sinong ka jongi te ngilap ba ka kalong ka babaha te ngidap da ka jing sngongu sisa ya ka office jong ka PHE jong ka mau kurwat ha ka ba pila sim kia tang da ka ba pisu ai ya kani ka rei pila ai ro ya kita kites ki ba ngi kum kinong jong sinong ngin sngu snganya bangi pendon kam ha bangi set ngi tiu ha ba ngi pendon kam ha kanu burkom ki jing mentoi ya ki sinong ki thau ya ki kun ki ti ki jongi ha ki yeng ki sem ngi sngu sngany namar pila ai ya kini kites ki ba ngin tip ti kena ba ka long sisa ka ka ba ha ka bangin la ban pendon kam te kublei sibun ya officer executive engineer jong ka mau kurwat PHE ya sir SDO bad ya pi baro ki staff ki belawan na po mau kurwat PHE ha ka ba na kapor pidon ka jing simkhia na ka banta ka jing song singan ha ka rukom jong ka umpam umdi na ka banta ka sukasan ka song singan jong ki khon ki ti jongi ha ki sinong ki thau ki jongi te tangkat ni hi ka jing pensai na kaliang jonga ha ka ba man ka por hi sa hisien ngan ong ba habangil ates ki ngim jula baka seniu bat ngilabet baka long ka babaha te kublei sibun na ka banta ka jing treji tom jong ka PHE office mau kurwat ka benengkong ka long ka ba nagaliang ka jonga kumunong sinchar jo ka sinong nga sudap ji kamen ha ka bi dei bat ka ne ka jingwan jungo jong ki office ha ka bi dei bat ka ne ka scheme JJM kumta nga sngo ban ai ka jing khubulai ya ka sarkar India nadu isar Narendra Modi ya ka ba ilabu ya ka ni ka scheme ka ba long ka jing mentoi ka ba khrau hapo jo ki snong jong kar India baro aga jo ka por nga sngo ban ai khubulai ya ka office jong ka PHE mau kurwat division lengba ke yalam jong isar kenong busau nang tai isar SDO kumju isar SDO TC bat ki staff baro jong ko office nang te na po mo kurwan balangba ke jing simkhia ka jong ki ngilayo ya kan de ka scheme JJM po jo kan de snong ka thau ko jongi agaba lajan man laki thliuyeng jong kan de ka hapo jo kan de snong ilayo ia kan ka te ngakan mau hagi por ki ba mensua haga ba kan ka snong ko jungi kadang don tang hai ki sis pa san phau tuli ki ying ye kadon ko we ka skim ana po PHE haga ba kalong ke jing ka ba khrau wan pandap ye ka haga ka snong namar ngi don tang khat pratli ki platform po jo ka snong hado bagi pai no snong ki jongi ken haban ye thnyan lan ne ban ya kini ya kan ka namar ka long tang ka ka ba khandiat anrei ha kan de ka por ka ba menta ngidap da ki kemen ha ga ba ki platform ki lapoi haman la ki thliuyeng te
ngala ban itu ya ke jing sisya ba nakidau ki bomla ban kiar hoi ke ke senong ke jungi adu kajen menta leseng yo ya ka kumba laisin ha ka sityo namar kidon kidau bomla kiar ha ka bang idon tang ka wei ka pom henry ka badang deban in charge ya ka dong jong ka singi mulain ru ka wei ba dia ka ne ka senong ka jungi te namar katang ya haban ya samlem ya ka jing yo jo ka ne ka la kataru ngila sngo ba ki jonon kam jong ka ne ka po jo ka ne ka senong ka jungi kala long ka jing mentoi ka bahadu kata-kata ha ka ba lese kam da don shu kata ka jing terkhong ka ba lese ka ba ban long banyalam sya kita ki jing terkhong palat ya po jo ka ne ka senong ka jungi wat ki pung tong umru lese ka ba kambiang idon tang ka wei ka pung ka ba long bang yo ha baro sisnam Henry kiwi ki pung tong kila badon lai sautali Henry kilong ki bajanjar pat ha ka portalang ya ka bangim yo te Henry ha kane ka bangila yo ya kane ka skim JJM ngisngo ba kala long ka ji mentoi ka badu kata-kata ha ka ba ngila yo tang ngila yo ka biang hi ban pendon kam ya ka bangi don kam ha ke jing don kam ke jungi mentang ngila yo ya kane ke jing khoi ke jing suba ha ki sem ke jungi lengpa jong kasum kasai pain khana bat ka umbam umdi kumta terter ha gaba ngila sngo ba kala long kaba ai jing phu jing pheng na ka banta ga jongi te kham tam le kaba kham i sitom ka long ba ha ga yede bat ki school ngidon hangni sautali ki school ha gaba watang ban siat ya ka mid the mill ru ka i sitom ka long in ha ban phatong ye ki khana school hi banirap ya ki nongset ha ka bagi set ha kini ki bede ber ki mid the mill Henry menta naga banta jong ka neru kala long ka jing mentoi ka bakhrau long ba jong ka jing wan jong ka ni ka mid jong ka ni ka JJM ha ka bangim don kamchu ya ka bangin dang li tong la de sya naki pung tong tengi don ru arteli ki akan wadi center ha ka ba kinde ru kila long ka jing mentoi ha ka bang yo ya ka ne ka skim ka jungi nang ta sa ka we ka long ba ngidon ru ya ka ne ka we ka sop center hang ne ka health sop center ha ka ba mansua ngi haban suya up ya ka jingwan jong ka long ba jong ite platform ibadang tang khandiat hanre menta lang ba ka jing don jong ka ne ka skim JJM la de ban penpoi ya ka ne ha ka ne ki health sop center ha ka ba hang ne ila ban ya thu ophi ba menta le ki don sa ki ne ki mo ki ne ka ki maternity ni don sak ne ki labor room ha ka ba en sapan kha ya ki nong yo khun tengi su thu ba ka jing don kam jong ko ka long ka ba bon hadu kata kata te hanrai leng ba ka jing wan jo ka ni ka skim JJM menta kala long ka ba itanat ha ka ni ka sop santar ka jungi te ngasngo ban ya thuru aphi ba ha ka ba yedei bat kini ki public toilet ru te nagaliang jong ka PHA nagaliang jong ka sarkar ngasngo ban ai burom yiki ha ka ba kila don ki public toilet hang ne po sno jungi ya ka ba kaneru kala long ka we ka je mentoi ha ka ban sebar ki pajba bat ha ka ju ka por long ba ka jing biang jong ka kala long ka ba itanat sibun hadu kata-kata te sakaway ka ba nga bu ya ka jing korpat ha ka ni ka por ha ka ba yadai bat ka sarkar ha ka ba ngikwa nagaliang juga senong ba ka ni ka JJM hapo juga ni ka senong ka jongi ya ka ba ngin dayo lese man ka sngi ha ka ba ngin yo ban pendon kam ha ka rukom ka badai bat nga karpat na ki tanat sarkar kam tam ki badai pet ya ka ni ka ha ka ba ken ya sim khialam na ka banta ka ni ka jingdon kam juga ni senong ka jongi namar ka ni ka senong jongi ko bala ong manadu mane ba ngidon tang ka we ka pom ya ka badang in chat lengba jong arteli ki area po jo ka ni ka senong ka thau ka jongi nadu ka singi muleng hadu ka ni ka senong no sandri jongi tengin ha ban ya phia ya ki singi ban pha umru
tenrela daga liang juga sorkar ke yale sitom aga ban ai ke jing rablem naga banta ke ne ke jidon kambu jungi ngi jendela kwa ya ka sorkar ya ka ba kan ai no laga jong ya ka bangin yo ka wi ka pom naga banta ke ne ke snong ka thau ke jungi ngi don na po jong niu lom u bajrong jo ke ne ke snong no senri bat ha niu mau hagaba nagani ke snong nong sri ka balong kham jrong kham kanjang ban ki wi snong te wat ya ke JGM ru da habat supply leng banang ne ya ki artli ki snong ta galong ka pandan kani ka mothoyang nong tro bar ka mothoyang nong tuba te lada ngin jendala yo ya ka we ka pom ka bathmai kan long ka jingman toy ka bakrau ka om le se ngin dang yo ha ka jingbit jingbiang ka ba khamba ha ngasngo ban ai ka jing khublei biang sai si sin pat ya ka sorkar India lengba jong isa Narendra Modi aga ju kapur lengba jong ka office PHE sar ke nomsap SDO bat ki wi staff ya ga balangba ga jing simkhya ga jong ki ngingis kham ba ngisayo ya kani ka JGM hapo jo kani ka snong ka thau ga jongi te ngi ai ru ka jing mo ka nam ka burom naga banta jong phi baro kadia kitu ki bala don kti naga banta ka jing wanra ya ka skim hapo jo ka snong ka thau ga jongi bat ngi doru sa ka we ka jigar pat ya ka ba nang ni se khamar ru ngi dang yai kar pat de phi ya ka ba phinang yarap lam yangi hadu banginda yo aba ka ka kan dalong sisa ka ba pit pabiang ka bangin la ban yo man ka si ha ga jing em ga jungi habang yo ban wan page wan jungo ya kan ka skim JGM ngila yat saudong ya kan ka snong but ngila yo ru ya ka ban lej ban kli jing tip ya ki longying ki ba yo ya kan ka school ya kan ka skim JGM but kalong ka ba dokumen ba kila ai ya ka jing yero sisa ya kan ka skim JGM namar ba barok kilong ying kipadon hapo jong kan ka snong no sri kila yo ya ka umbam di haman lekit luying kila yo ya ka umbam di ru haki school kipadon ha kan ka snong bat kunjuru ya ki agan wadi center bat ka sub center kapadon ha kan ka snong te kalong sisa ka jing dokumen ka bakrau ba nakaliang jungi kong ka PC department ba kane ka skim hang ne hapo nong sundri kalong sisa ka skim ka ba ajing job ka ba long sisa ka skim ka ba ai sisa ya kata ka jing sakri ka ba kodor na ka benta ki long yung sem ki badon hapo jong kane ka snong nong sundri te mensure ha ka bidai bat kane ka skim ningkong kane ka snong nong sundri ka hap hapo jong ka penden mau yang combine water supply scheme kabalayo sanction na dus nem arhajar khatwe but kani ka penden mau yang combine water supply scheme ka hap ya kaban penpoi ya kani ka snong dong sendri ya ka snong penden mau yang ya ka mau yang nong tua bat kumjuru ya ka Harmayong. Tinamar kata hakatu kapor kombang leyo ya ka jing pensai na menteri jong ka snong ba hakatu kapor kidantang khat pratali ki platform ya ka ba ki nong snong jong ka snong ki haban yang do ulan ban up do ulan ban yo ya ka namar ba kidantang khat pratali ki platform te kalong ka ba sitom hadu kata-kata henry detat hadin bahaka senem arhajar khat khandai hadin ba i prime minister jong kari India jongi i Narendra Modi ila launch ya kan skim Jal Jeevan Mission house nem arhajar khat khandai te nadu katu kapon akaliang jongi ka PHE ila penkre ya ka DPR naka benta jong kan ka skim hang ne posnong te hadin bangila submit ya ka skim te data house nem Data haka khat nru tarik jong penai September jong senem arhajar atpel bangilayo sanction ya kane ka scheme ka bakerteng ka retrofitting of nong sendri water supply scheme
Te hadin kumba sibnai hadin ba layo sanction. Layo ia kaban ai ia ka work order yu kontraktor. But kontraktor layo ban sedang ia kan kajing ia kam na kamtamat penbiang hanggen ofri nadu snam arhajar arphau. Bat kalong ka ba sultanat ba tang hadin sisnam layo ia kaban pendep ia kajing petrikam ia kan ka skim. Te kalong sisa ka ba sultanat hadu kata-kata balang ba jong kaneka skim jal jiban mission ka bala poi hakane ka sinong no sendri kalong sisa ka jingker ku ka bakrau na ka menta kilong ilong sem baro ki badon ha kane ka sinong te hadin bala pendap ya kane ka skim do kontraktor ha ka senam arhajar arpeu te detat haus nem arhajar arfulai bala yo ban declare ia kane ka sinong kum ka har garjal village lane ka sinong ka ba habaro kilong ilong sem kilayo ia ka umba umde ki school kilayo ia ka umba umde ki agan wadi bat kum juru ka subcenter layo ban declare ia kane ka sinong kum kata ka har garjal village